je kene ka jing kelipat kalong kumne baton ke ma komen hane ke ong ba lada don ka merui na U Jisu umi makwa ban jiba ba U Jisu uladon lupa shwa ban thau ya kene ka pyrthei ne ka por ba ulawan long briew ha kene ka pyrthei ula jithi ya ka merui kum kata ka briew ba unwan long briew sha kene ka pyrthei dei ba lada don ka meri don Jisu namar U Jisu la don lupa na du men shwa ka baibl hi ko ong ba shwa ban khai u Abraham U Jisu ong la don lupa ne la ngi lek pulip ni ka baibl la ong ba leng ba U Jisu la thau ye ke baro la pan long ye ke baro da u klema u shim la long ye ye ka ni ye ka jing so thu ye ka bangi la dangi so thu ha gi ba pun ki benta ha ka bible tang ye ka we ke record ren la ne tang ye ka we ka benta nama la ngi lek puli shapang ka jing kam jong Jisu u kam ba u dei hi u glei nama ro ang shwa ban kha yu Abraham nga la long ka ni ka jing kam jong u ba u ban pau ba u ula don lupa na du men shwa phila ban puli ye ka bible ba phila ban la ba u Jisu ula don lupa na du men shwa andai aba ula wan long breu shkane pyrthei bat ula wan long breu ha ka jing pau ha ka do namar U Jisu i u ong ba namar U Jisu ong ba la phiu i yanga philai i yau tau pa te hangni ka jingkli kalong Hato U Jisu de tau pa namar abdai banga ong manga ka bible hi ka ong hangni ba U Jisu ong ha ba kisandan kila kali ya u ba U Jisu la jawab la philai i yanga philai i yau tau pa namar balai u ong nga ba du pa ni long ka we ka bible hi ka ong ta ting so thu ha ka jinglong blai jong U Jisu ubalong blai kamut ula don lupa na du men shwa hende haba ula wan long briew shkane pyrthei pan da kaba kalong kumba kha ka meri hende da ka bor jong umen sim klem da ye shong kha nga tribe so thu ikane hende u shulong hi ha ka po bat khai u namar kane ka da ula ong ba la kha yu da ka meri hende da ding so thu sha ye ka bible tang ya ka we hende baro ngite pa U Jisu la don lupa na du men shwa te kane ka long ka jibab ye ka banga jibab spang kane ka jingkli la da don ka meri don U Jisu U Jisu la don lupa na du men shwa hende ula jit ka meri ban long kum kata ka briew ba un wan long briew shkane ka pyrthei man pen ya ki bange cha u baro te prolog ka try tangom rai te ngi se siapa sa ko video aku ke por ka presi bo di video